Khublei phi ki paralok parajor baroh kiba ju kyrshan ïa nga ha man la ka por. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga kaba kyrteng Meghalaya Collection. Hadien ba la dep pyni ïa ka film Ka Juk hapoh Bijou Cinema ha Shillong, ba ka film Ka Juk ka long kawei na ki film Khasi kiba heh bha ka jingkamai. Ka film Ka Juk ka la bat ïa ka record na liang ka jingheh ka jingkamai ha u snem 2022. Ka daw ba hit bha ka film Ka Juk, namar ba don u Ma Rangbah bad u Ma Diang bad u Bah Jyllaw, namar ba kine ki lai ngut ki comedian kiba pawnam bha hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Ka jingshitrhem jong ki paidbah ba wan kyrshan ïa ka film Ka Juk ym lah shuh ban batai haduh katno, ba haduh ba ki police ki la wan ban pynïaid ïa ka jingïaknieh tiket jong ki paidbah hapoh Bijou Cinema. Next time lada phin ïoh thiah, phin lah ban message ïa nga. Namar ba la shitrhem palat ki paidbah ban wan kyrshan ïa ka film Ka Juk, namar ba hit palat ka film Ka Juk. Wat la ka film Bollywood kaba la release ha une u bnai ruh, ba la mut ban wan release hapoh Bijou Cinema, kata dei ka Ek Villain, ka la shah kick ha ka film Ka Juk. Namar ba ki paidbah ki la itynnad palat ïa ka film Ka Juk. Long ba ka film Ka Juk ka la kamai haduh 20 lak tyngka tang hapoh ka shi taïew.